Khublei phi iwei pa iwei, nga dei i Sherilyn Khongwar, bad kumjuh ruh nga don hangne ban pyntip sha phi bad khamtam eh ïa kito ki nongshong shnong jong katei ka New Nongstoiñ, bad kumjuh ruh nga khot nga wer sngewbha ïa ki para marjan shnong jong ka New Nongstoiñ ba phin ïa wan ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka film Khasi kaba la ai kyrteng Romeo and Rosie. Ïa kane ka film ngin sa wan ban pyni sha phi ha ka 7 tarik, 8 tarik, 9 tarik mynta u December 2023. Bad ka por ban pyni ïa kane ka film ka long 11:30 mynstep, 1 baje shiteng janmiet, 4:30 janmiet bad 7 baje damiet. Te na ka liang jong nga, nga khot nga wer sngewbha ïa phi iwei pa iwei ba phin ïa wan lang ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka film Khasi ha kitei ki sngi. Kum ban shu pynkynmaw, ïa kane ka film la act da i Paheh Welborn Mynsong, i ba nga de, i Sherilyn Khongwar, i Lana, i Madiang, i Meideng, ki bun ki artist ha kane ka film kiba paw ba paw. Te wan ban ai jingkyrshan lem ïa kane ka film. Bad kumjuh ruh ïa kane ka film la direct da i Bah Larry Suchiang bad la produce ruh da i Bah Larry Suchiang. Te ha kitei ki sngi ruh kin sa don lang ki tyngshop ki puron jong kane ka film. Ngin sa ïakynduh ha kitei ki sngi. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.